ka jingkan tho jong MLA Barim Kamaulai constituency uba empha langs imli ya ka WP halor ka jing pendon kam jong ka bansot na ka tin jong ublai hakaban yalap election bat kum juru ban pensyai syaki pai ba ya kinong rim hakabai dei bat ka san hima sima da ka basot na ka tin ublai bat kum juru ban penyahap na ka jing tho ki bla tho hakabai bel kala pelong ya ki bobun ki balang bat kum juru ki pai ba ban ki bitar ya une MLA Barim Kamaulai constituency bat kane ke jengkren kentho jong une MLA Barim Kamaulai constituency kala pen kan maru ya ka jing ong jong ba Preston Tensong bat ke jengkren jong ba Preston Tensong house nam ara jar khat phra ka ba ong kumni ni keloi bani trelang wat bat ki ksui ru house nam ara jar khat phra kine ki de ki kentin ki balakren da ba Preston Tensong house nam ara jar khat phra bat kane ka jing mi jong MLA Barim Kamaulai constituency ban ben bat ban kan tho ya ka seng WPP bakasot na ka tin jong ublai lani na ki de khot jong ka bible ha ka ban yalap election ban pen sngo tho yaw pai ba da ka ba kan tho ba ka dei tang ka jing man toy yala de simen kala pelong ru ya ka wei ka de khot jong ka seng WPP na po East Chantia Hill District kaba ngam kwa ban pen pau kerteng kala tho ya kine ki kentin ha po Facebook page jong ka de ka ba ong kum ni Oto MLA Barim jong Kamaulai constituency upersha ban pendon kam ya ketin oblai namar ulangit da ketin uksut kumbala kren da ba Preston Tensong house nam arajar khatpra ban ye trelang bat kiksun kumta ukwa banson na ketin uksun to ya bam sap to ya le chiliang khman to ya penjobo ya kesensyar khadar bat kumta terter ngan I api ki pai ba hato pisngeu kumno halor kene kejeng persya jong une MLA Barim Kamaulai constituency ya kaseng WPP bahkan pendon kam da kidekot naga bible hakaban yalap bat ban pensngeu thu ya upai ba halot ka kam sanhima sima lane kata kesensyar khadar hapo kejelam Meghalaya to ya ai ki comment jong pi hapo comment section kublai shibun